Yang sebagai pibaro sekali ke program sekali ke por ingin ya keren sepang ke lenong ke basipau kabadai ke subjek sepang ke mission siki bampat tip ke benta ke beningkong. Siapa ingin sedang ya ke program jengi aku akan kerpat di kinjai ban semoga sedang ada jeng duai. Tunggu ini duai. Kau pagi ubah meneng yang gue emea try kene kalat ke peme ai biang hangi. Try kene ke por ni duai menton rekat bat ngi. But a try bemen yalam yangi ha kene ka sabat school ke bangin sa. Yes sama try. Try ngaduai bemen kerku ngi iwe but kum curu ki bas ngap kene. Ngaduai hak teng jong Jesus Christ. Amen. Amen. Kublai bon kinjai. Siapa ingin ya sedang penyapit kamsa kamat. Dong ingin nyapit kendiat ya kat kot spellen dat. Kabang ya shem ha ki kam ki apostol kalenong ka bakhanyo put kat kot ka ba art sa ka ba ong uta ublay ken ubala thao ya ka perthei ba ya ki baro ki badan haka uba haba ulong utrai ka beneng ba ka khendo shong ha ki yeng blay bala thao da ki kti sai sien kan la ban ong kwa ban ong shong ha ki yeng blay bala thao da ki kti ha ublay jongi ublay ka bible dei ublay ba shong ha ki yeng bala thao da ki kti jong ki breu ti kat bangin ya pa shu shakmat kanika kitab kabala tho da Lukas ki kam ki apostol shapang upol kakren shapang ki kam ki ba upol ule haki nongba keleng but hakani ka program ni kren khendiat shapang ka jinge shem jong upol haki ni ki nongba ladang ngi phai but pecha ka jing em jong upol ngi iba upol ulong ubreu uba kwa uba kloi banya same ka khubor ban flash phang u jisu but ladang i perkhat kasuk yo pol ba unlet yalap ban let flash phang jisu shiki jaj ban real jong shiki breu ki ba itho hendai ladang i phai ka jing em jong pol ngi ibo pol shimla penne ne pensa ka jing tip jong u tang ki breu jong hendai ulet phlai gini shiki we pat ki jaj ban real ru te ka de kan ni ke ba ngin saya pulih akan ikal lendong kumbangala ong kasuk ba hendai upol ulet kiwe ki nongba ki bam dei ki bre ki ba dona ka jinget ban let ya lap shiki ba ban let flash phanga jing iet ka jing pen im jong u Jesus Christ aka singi baning kong ngin ya pet chapang unong Hebrew ha ethen ba ya kan ngi la ban pash ki kitab jingi ki kam apostol gal nang ba khanyo ka khar baning kong ba khan rio la ngi pash ka bible ngi i ba upol ni ka por u let keleng ki nongba ban let jalap ban let phla ban let ya nia ban ya shong bat ki pa jong kini ki nongba ban ya kren shapang ka jinget jong u bat shapang ka jing pen im jong Jesus Christ but apa upol u poi ha ethen ngi ba upol u ya shem kini ki breu ki ba shong ha ethen ki long ki breu ki ba et blai thao ki ba mane blai thao ki ba bonjat ti kat ba upoi hang ni ka jaka i ba kini ki breu ki ya mane ki blai thao ki ba life ho jat ki ba upol u isngau lengo but ladangi kumangi ki breu ladangi chupet kalong ka ba I lengo but ka ba ban yalap shapang u jisu ha ka jaka ka ba ki breu kim dan ka jing tip shapang u jisu wa deu ba shisha hendeng I upol habau I begini ki breu ki ya wan kini ki jaka ki ya mane ki blai thao udan kata ka jing khi ka min sem jong u ban ya sam shapang ka jing nget jong u shapang ka jing pen im jong u Jesus Christ kini ki breu but ka waina ki mat ki ba u pol ule ki ba kongsan ka ba ngi kwa ban pen I hang ni ka long ba upol ulet kini ki jaka ka ba kini ki breu start ki awan ban shong kata ka dei ha ki yo ki hat ki ba ya kendo ki breu barok hat ki awan kendo ulet kini ki jaka ban let ya satnya hang ta ban ya kren shapang ka jing nget jong u ban ngila ban ong ba upol udai waina ki breu ki ba ubalas dang ya ka Global Mission Study Center kaban let shikini ki jaka shikaba ki reu start ki breu ki awan ki let kani ka dika waina ki jing hikai ki ba kaba ngiyo na kani ka sngi ka baningkong kaba ngim dai ban up iki breu bakin wan shangi ndengi de ban let shaka jaka ka bakia shong shiki yo ki hat ban sedangi kini ki study center ban sedangi kini ki influence center ban sedangi kini ki jaka khnang bangila ban ya saatnya ban ya keren shapanga jinget jungi kari kani ka jing hikai ke ba
ngiyok no pol kat ba ulech kini ka jaka ka ba ki amani blai thau ti ngin ya sho kham shakmat ban ngin ya pech ki we ki pat ki sngi in ya phai shak sngi ka ba ar bat ngan kerpat ye Gideon ban yarap an pensngo tho engi ke ai ka jing hikai ka bangila ban yo na ka sngi ka ba ar Kublai shibon ne jing ai benda ka jong phi ha ka si ba ar kamat kedai upol ha Areopagus ya ka bangila ban ya ka khot ya ka bangila ban sham na ki kam ki apostol kalnong ka ba khat nyau ka khot ba khat phra hadu arhuai ladangin pulin adu ka khot ka ba khat riu hadu arhuai ngin so thu shai ngin so thu khamshai hangning yo i ba upol andau poi ha ka nong ba ethen upol yo i ba ya ka nong ba la dap da ki brio ki ba mane blai thau bat la pen khi ya ka mensim ka jong upol te kum ta upol ha ka jing ya kendu ka jong u bat ki brio ha ka nong ba ethen uya pen inia bat ki ha ka jing ya kendu jong u ha yo uya pen inia bat ki te kum ta la don na pedeng jong ki rio start ki bana ki epikuri bat na ki stoik te kum bat kini ru ya pen inia bat kum ta kini ki brio kila ong ba ini ibrio iba blap blap idon ayu ban ong don ki ba ong ba ini don ki ba ong ba uni ubrio uyalap syapang uta ujisu ki ublay bakhla bat ya ka jing mi pat ka jong u te kumta hangne ngila banyo i bakine kira ya upol sha uni ulum Areopagus bat da poi hang ta ulum Areopagus ki ong ya u ya kani ka jing yalap ka jong me ka bakhla ngi kwa ban tip hatu ka ei ka ba me kwa ban ong yangi te kumta upol anda upoi ha Areopagus kumbang itip ba upol udan ya ka mensim ya ka banya sam sya gi weipat ya ka gospel ka jong ublay onda upoi ha Areopagus uyathu ya shibon ba kitu ki brio ki rio start ki snow day ya ka jingkren ka jong upol ki syam ba upol utip kham bha banya ki bat kum taru ngila banyo i ba ki brio ha Areopagus ki long ki bala kloy ya ka ban snap ya ka jingkren ka jong upol te kumta hangne ngili kalong ka ei ka banga ngakwa ban ong na banta jongi bat na banta jong phiru kumjo ba upol ha ka jing ya lenti ge jong upol ha man la ka sngi ha ka khot ka ba khanyo ka ong ba upol upin inia ka bamut ba upol u khlem sham la sange ya ka ban yalap ya ka khubor ka jong blai sha ki weipat ki bombat tip te hatu nga bat phi ngilong kumbang long upol bat ka weipat ka banga kwa ban ong ba hatu ngi ki ba jiyo sngo ngi julong ki ba kloy ya ka ban snap kumba snap ki brio ki ba don hakato kari ethen ki balong ki bas kloy ya ka ban snap om ki ban yale apersha ya upol lane om ki ban krenben ya upol kata kadai ka ba upol ka ei ba ule ha Areopagus to kublai shibo ne Gideon ne kato ka jing ben batai sai jong peace phang ka jing shem jong upol ngin ya chu kham shakmat bat ngin ya ka sngi ka ba lai bang an kerpat ye desi ban sngu ba ya rap ban sngu tho la mingi ke jing hikai ke bangila ban yo an kini ke sngi ba lai ta kublai shibun sar hakasi balai nginya pule shapang upol bat ublei ubom itu teradangi pe yaki kam ki apostol kan nong ba khanyau kor khot ka ba bat arpo lai hangne ngi shem ba ka e ka ba upol ulale ha ka jing persyang jong u ban ra ya gospel jong ublei ha ki briu hangne upol utip ba ki briu bun nang ne ki long ki ba mane blei thau bat ba upol utip ba kalong ka ba bakla bat kalong ka ba persya ya kamon ka jong blei ndrai upol shem la kren ben la ne kren po ya ki penban ujit ya ka e ka ba bha na ka to ka ching le jong kita ki priu na mar ba ka jing briu jong ka e ka bangi le ka don be kata ka positive bat ka negative te ha ka ne ka benta upol theu ya kata ya kita ka jing bakla jong ki ndrai theu penban ya ka e kata ka jing kai ka ba bha ka ba uyo na ki ne ki briu te upol yarop penban ya gine gi briu da ka ba ong ba ngayo i ba pilong kita gi ba khamshat mane ble kajing mane ble jong gine gi briu ha kata ka por kalong ka basir hem bat ki IT lut yala ka jing im ka jong ki bat ki sacrifice yak e ka ba ki don bat ki
kilong kita kibriu kiba don kata kajing ke bas kem ha kita kible kiba ki mane wala kilong kible kibam itu henre kata kajing jong ki karkum kajing sing thu ke jong ki ya kita kible kalong ke bas kem bat kaba shisha henre ka e kaba upol ukwa hangne banra shangi kalong ba wala ki mane ya kita kible kiba ki kim itu henre ka don kata kajing ai tilut ki jong ki te lengba kane ka jingek ki jongki upol ukwa ban walam ki ban pen itu ba don uble uba kham halor ban ya kita ki ble ki baki mani ba don uble ubala ban le kita ki ek baru ba uble uba tip yangi ba uble ba thaw ya kabneng ba ya ka perthei te hangne upol lengba ka jing start ka jong ula persyang ban wanra ya gitu ki briu ki ba mane bli thaw ki ba mane bli thaw ukwa ban pentip lane ukwa banyalam bat yalap ya gospel ka jong blay na kamta banyalap ya gospel ka jong blay ban pentip barang don blay uba khamba ban ya kita ki blay thau jong ki bat ka e ka jingsneng ka bangi yo nang ne ka long ba ngiyo iba kumno kaperthe ba menta ka bangi ngi im kalong ka ba e banyalap ya gospel ka jong blay ladang im tip kumno ban sedang titongin bud e gunuksa ki ba bahagi jong upol hoy ulong utaw briu uba nang bastad ba utip kumno ban sedang banyalap ya gospel ka jong blay sya kita gibru ki bampat tip titongin bud e gunuksa ka jong upol ngilong ki ba adkar ki pasien paron pet kar kum ka jing don kam ka jong ki briu ha kata ha ka hakisni ki bangi imenta lengba ka jing sian lane kajing nang gabangi but na upol ngila banyalap ya ka gospel sya ki weipat te tangkne to kublai shi bon daisy ka tukajing bon batai jong pi hot ngi di ban lang ki bastad ku pol wat kile ek ka babakla henre shim la pen rem ya ki kata ka jing hikai ka ba ngi yo kublai shi bon ne but shim la pen rem ya ki henre shim ni ki ba kile ban pen pen ajeng sneng buat banyarap iki ban sengot ho shu ek ba shisha kublai shi bon ne daisy tingin ya shu kam shakmat bang akwa ban kerpat yai kinjai ban pen batai shu ingi ke ek jing hikai bang yo ni kisngi ka babot kublai shi bon e jing kli ka pi ai te ha ka sing ka pasau la dangi pule ngi shem ba ka kumno upol u sedang banyalap ya ublei ubakimpat tip kimpat itu badi ublei ubat thamai syaki bru jong kanong ba ethen halor ulum ariopagus kumbala tho ru akamat kasi ka pasau ka pen itu ya ublei ubat thamai ladangi pule nak ka kitab kikam ki apostol kalenong ka ba khatnyo ka khot ka ba arpo arteter ngi I ba ki bru kumba I desi la ong ba ki bru jong katuka nong ba ki long ki ba trang bat ki ba shirham ban mane blei kumtar upol uong ba ki long ki bru ki ba khamshat mane blei bat ki ba trang re ka pa pen sosi pat de ba ka long ba ki mane ya ki blei ki bom la ban chania ki blei ki bom la ban chania bat ki ba khwan la de kita ki long ki blei thau ki jong ki haba larangi pulero na kikam ki apostol ka lenong ka bakhat nyo ka khot ka ba arpusau haru arpunyo ngi I ba upol usdang ban yalap yaki ban pensyai syaki ban pen itu yaki ya ublei uba kila ban syania bat ubom kwan baru ba ublei balong unong thau jongi ki breu ya ublei uba im ukwa ban pin itu syaki haka jingelap ke jong upol sya kibreu jong ke eten kanong ba eten don ki bom ngit bat don ru ki bala ngit bat ki bala ngit kila shim ka sin jam kanlung ka baneng kong sya ublei ke jing it te ha lengba ka ne ka kot lenong kamat ke ka jing hikai ka bangi yo ka jing hikai ka bangi yo na ka kamat kasi ka basau ka ba ong ka ba pen itu ya ublei ubat thamai
kajing hikai ka yo ho ngidei ban shim ya ka sinjam ka banung kong ban sha ublei bangila ban itu khamshai shu yo ublei yo le se ba ki bru jong kanong ba ethan kim sumar ya ki hukum ki jong ublei ba dena kata ka dauru ba kim la ban itu sha ya ublei ba ki yamane ya ki blei thau ki jong ki kumba ngishem ha uyo ha ka city ki jong uyo anis kalanong ka baar ka dekhot ka balai ka city jong yonis long nong ka baar ka dekhot ka balai ka baong but ha kane ngitip ba ngi itu ya u ladangi sumar ki hukum jong u utau baong nga itu ya u but ubam sumar ki hukum jong u long ubalam ler but kata kecing sha kam don ha u yo le se ba ki bru jong kanong ba kim sumar ki hukum jong u blei na de na kata ba kim la ban itu u de ke jing kai ru ka bangi yo na gane ba ngi de ban sumar bangi ya ke hukum ki jong u blei bangi la ban itu kam sha u but kum ju ru ba ngi de ban long kum upol uba don ka jing it yaki bat ban yalam yaki sha ublei uba shisha na ki blei ki thau ki jong ki blei shibon Kumlei shi bon ek jai ka to jing batai pen shai jong pi phang ki kumno ban yamani ublei bat mai ni thoi ublei bat mai tangin nya chaka sngi ka ba san ban karpat ye ban shan ban sung ba ban sung tho sho engi ke ki jing hikai ki bangi ni dang la ban yo na ka jing shem jong pol ha ka nong ba ethen Ita kublai shibun te hakane ka sngi ka basan ni syam ka ji ka jung pol ka ba jam shabar ju uput te habang ya pe chakane ka ba jam shabar ju uput kalong ka ba sautanat le sing ina bonong pan jam habar ju uput te kane ban ka ji ka hang ne bang ui pan jam habar ju uput kidon male se bonong haki ar ki benta ka beningkong le se ban jam habar uput let's say ban hikaya ka Bible kum ban chu khen kulum ban hikaya ka Bible haki bro ki bompat tip let's say ublay ki bompat ito yu ublay ki bom tip ba ta ublay de ta ublay jong ki re haka we pat ka banta ban pej haki por ki jong let's say ban chu sim kulum ka neng yu iba pan jam habar uput ka long ru haka we ka banta pan jam habar uput ban ya sam bat ki para kristan ki ba tip yu ublay ki ba ito yu ublay te kine ki long let's say ban chu ong kalong ka ba khamsuk ban jam habar uput ban ya sam ya khubor bar ki bala tip ya ublay bar ki bala itu ya ublay mar kalong ka pasuk ban ya sam bar ki bro ki bala ngej ya ublay ba udai uta ublay jongi ting yu i hang ne jinga syam zu pol hang ne ba hakano korkom ba u pol u jam habar uput ban ya sam ya khubor ya ublay ningkong ning shap kalong ka ek ba itana bang i pej hang ne u pol ningkong ek ba ule man ya sam ya khubor ka ublay ulong ba u let sobat ki ban tip yaki ulet ban tip yaki khnang ban un tip ya kan norem jongki usam ba let direct ban yalap bet ban yalap bat ki le se usam par khat le se la da usulet ban yalap ya ka gospel jong ublay kham da tip so ki le se kin bet le kin le hakino ki babun ki bantahan rai upol na ka jingwat benya so jong u yaki ten da la shem ki usam ba ki de ki bro ki bala shai bar ki bala tip ba udon ublay rek ek ba ki kalong ba kim tip kim itu yu ta ublay ba udai ta ublay unong pen im ki katak ba ba upol ule hang ne ka ba nisiam te pi nda ula tip hai kan gospel na dai na mar kata ka dau las dang ban yala ki khnang ban yo yaki ban wan su ublay te kalong langi pet haki por ka ba mantaru kalong ek ba suk le se ban kring ki bru andang ila tip so yaki andang ila yu iswa ka background jong ki la ning yu tip swa hakano kurgom ka banta ki ngej te ban kring ki kalong ek basuk nang tip swa ki te upol ule hakajo kurgom hakane banta te lat ngi yu i hakane ka por upol pi haba upol u yalap ne ka gospel baro kita ki bro ki ngej ne gospel ba upol u yalap baro re ki don kato karne ki ba kantaj ki ba ben ka gospel upol te hakaju ka por ga jungi menta rul dang yalap ya keren phang ka gospel ki bro ki long hakaju ka prokom kumba ki long hik por mon swa te pi hik por mon swa ki don ruk ki bro ba kwa wat benya te nda ki wat benya pa ka gospel kin syam hi ka jing sisa
Te ki por ba mentaru dangi keren pangka gospel ngila pagi noki bantala da ki kwa ban wat benya kin syam sisa yu blai na kwa ban wat benya te ka tu ki por ngi iba ki don sibon ki breu ki ba kwa biang yu pol bon ya lab biang ba kwa biang yu pol ba un ai biang jing keren kena ba kin yo tipi su yu blai bat sibon ki breu ha ka tu ki por ki ba wan pai sya yu blai na mar ki jing alap ku pol te hangi ha ki por ki ba menta ladolong hakano kono bentaru kapor ka kamram ko jongi kalong ban ya labi ka gospel tada ki kungu kata kadai ka kamram ko jongi bangin share gospel rekin sadon ki breu ki banget bar ki ba benyuru kumba ki long ki bor ki ba mensua te kata kadai ka jingi kai ki bangin syam ka nega singi kepasan ta khublai shi bone ban shan ni ka tu jing pen batai shai jong pi ka singi ka basan ba kumno ni la ban ya shem ru ki por ki juk ba mentag bang em te banya penkut ya kani ka jing ya kren jongi hakani ka program ashkwa ban pulih kendiat naka jingtho jangka LNG White ki kam ki apostol ka page ka ba arspa sau pho arspa sau phuwei ka ba ongkum ni ki kitien jong upol ki kintup ya ka jingkin show spa jangka jingtip na ka benta ka balang uladan ka kep ka ba ula ban kum kren ya ki kitien ki ba pen bitar ya ki nong sngap basarong jong u bat wan ra jing hi halade ada ka jingkren sedang jo ka long ka jingkren penrem ya ki blai jong kini ki breu jong kan ni ka nong ba un jindala dan ka jingma ka ba krau banyak kendo ka jing ya ka jingkut kum sokret andai da ka jing start ka ba wan ka jing jong u blai ula kring da ka ba jam ya ka jingmut jong kita ki ba na kita ki blai thau da ka ba pen pau shaki yo blai u ba shisha u ba kem itho kata ketika jing long jong upol kumbai la batai banshan bauda pulis ya ki dostor jong kini ki breu ya shem bat ki ya kren bat ki ya khana bat ki ya satnya bat ki ya kren panga jing long jong ki bat ban tips panga niam jong ki jadi kini ki jing le jong upol ka ba pelong yu bala ban wan ya lam ya ki kata ka jinget ban pen itho blai ka ba kim itho bat kadairu ka jing blai jong kata ka wei ka jing hikai ki bangila banyo ngila bandan ki strategi ki ba ki jat rila dangim dan kata ka jing blai ka ba shisha kan long ka ba le no te kata du ka wei na ka ba i dan kam ban le bat ki ni ki jing le jong pol ki ba wan ra kata ka jing job ka ba kini ki la ban sedang ni kita ki reunget hakani ka nong ba iten tengah ko ban kerpat ya pi ki nong pet ya kani ka program kani ka por tongin shem kan uksa jong pol bangin long kita ki breu ki bada pule ki bastard ki basngu tho ya ka jinget jong ki breu mdai ban penrem ya ki jadi ban sngu tho ya ka destor jong ki ya kan nyam jong ki kumno ki ya kumno ki ya bam kumno ki ya le bat kum joru bangi de ban yo blai bat ladangi ya shem lai kini ngila ban long kita ki kinong pla kinong same ka khubor ka ba blai ula bo hangi bangi di ban le tongin ya ban penkut ngin ya an kerpat ye Gideon ban ai ki jing dwai penkut Thank doi kuk pa jing bab neng ngi so banong ku blai spun try jing don kat lang jong me lambat ngi tatadu ka ne ka por ya ka bain la try ban ya sam ya ka ne ka khubor ka ba pol ke we ka ba kwa ban hikai ban ta jong i we pwe I try bin dan ya ka men siam ya ka ban long ko mo pol banam shep ting bat ba ngin long ki bri ki ba snowdet ha wa ngi sam ya ka khubor na ki we pat ki bom shem la tip ya me I try ba ngin dan ya ka jing eat ya me ya ka ban shakri ya me ta ka donut ka jong i paro teng dong jisung indwai amen